Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Executive member badai pet jagatanat yo ke GHADC uba Evening Star Teron ha ka Henry Terik benai no pra arzar arpway ulalai jorep ye ki dukan ki badan hayau themme dongmi sngi la thlebo joai ki bala sha bamdo ha ka jingjia plo ding ka bala jia ha ka santerik benai no pra arzar arpway uba Teron ha bakren chikilat pathai khubor ula pentip bahagani ke jingjia la dan sapu artli ki dukan ki baka ding kala bamdo badla syak taru lain teli ki kudam bo ketung. Haga bayadai bat kajing penkre ban snab yang ya ki dukan ule thu ban ka liang jong u un sa pentip hadin balayo ka kaipot na ki sahab katanat bat yagani ka kamru haban yakren hapo ke executive committee jong ka council. Jingtip jonga balayo jingtip ka for riwje e janmit kerja ka jing loading. Tergadaw jingtip na kay gadaw te hakapon riu beji kile thu janga ba kala kluba yau hai te po yau thamai kum ka jing tip ban ngala hi ra de ban lai pe te jaka ba ja ka jing loading ki stall ki bala shakta kilong hadu sa pu artli bat ka jing luk chu anta ante ka jing do ante ka long kumba po shpela ye te ki don ki bukan bagi shu ki bu untuk long kumbi ko dang terbitur kula syakta hi